Kah Neutrab Integrated Territorial Organization HITO haka arpusan tarik ulber kalapha jing ujor sha Chief Conservator of Forest Meghalaya halor ka jing trekam bean jongka Ryangdo Veneer Private Limited kabadan haka jaka jongka Meghalaya Industrial Development Corporation MIDC ha umyam. Kani ka kanhon kalalet jurep ya kate ka karkhana ha ka khatpra tarik ulber hajar arpun riu ban pedru halor ka jing ai kam ya kitrairi ha ka jing jurep kalalap badan ki machine he kum ka banso bat peeling machine ki batri kam khlem ka jing bed na katanat forest ka papenmi jing kali halor ka jing long bi an jong ka jing trekam Hadian bak jingwan khanra jungi ha ka to khatpra tarik stai sopo damsai ani sha po umyang kabede tu ka Ryangdo Veneer wan budin ta sini sana forest territorial kabadai hapo karibhoi divisional ta haka jingi kendo ta kasing lawan pani kata status ka iga bajian adu untuk sing bangiwan bangi la ujor haka stot hindai biwan ujor te menta kasing la kendo BFO rengkat ka ranger rengkat WCF te kila ai ka status report ka babia ki ong ba kila her hadin bagi bangila de ujor ta hak te jing ujor ki kila khen kila dia we udiang se lani bat tau ding met bat kila seal ya ki machine ka ba ngila ong ya ta ka banso ba hadin bakla seal kitu ki Ryangdo Veneer kamla sura ban pentrei ta ka to ka machine ka ba hadio permission kat kum ka jing lap jungi untuk sini kadai ka ba syabat kitang bun ki mentai kitang le ki inquiry bat na kaliang ki officer kila simkia but DFO la ai ka commitment ru bo wan ban penbahaya ke jela Meghalaya tes ko nakaliang ka hi ka jongi bidang up ya ka report sana ka MEECL ban ka pollution ban la de kini ki artali ki office ban la ka forest ru la da kam shimsting te komut ngin wan song hang ni ban ha MEECL dan ni hapo pollution ngin wan song berat ndo tekin so ba ka bor ba ta kadai ka te bas ko wai ru nya kan tui ka sarkar habede baka kam ding kam khalau kaya kata ka forest act jing sisa hadin baka lami ka to ka jing ka hukum na Supreme Court habede baka ding khalau kila khang no hapo ka jela jungi ban pot kita ki ding ban khayi ki ding ba te ngindala pej bine ngi wadi kita ki resolution ngi wadi ki RTI ngilap baka sarkar Meghalaya hau hajar pra kila pas ke resolution hendrai hak hajar khandai ba katu ko por bat ngiyo ya kata ka RTI ba hajar khandai ki klem pha ya kata ka resolution shapo Delhi ban ya keren ya kata ka mat ban exam ya kata ka jingpon ding ni apo ka jela jong ka Meghalaya tengi na kaliang ka sang ndai bangi shoni ki jat pendeu lo jong ndai bangi shoni ki nongbala ndai bangi shoni kita ki badan lada ki ya ke kelenti hendrai nginyele shitom hi bangin kendang lo di kini ke resolution ka baka jela Meghalaya ka sarkar barim ka sarkar thmai hadu mentang kile kile hendrai ka bapau shai pat kalong kumni kai haba kile kimender kile kita ki bomdei u khasi ki kem wood ki penalize wood hendrai ka ai pat ka ba menta ka bajia pat dale umender pending don ski an mi sekita ki breu jong ka an ke ban yadai ki tangi na kaliang ka jongi nginum slong ngim shong likti ban ngira sung stanar ru bakala de ke jingjap ko bai ka seng bakila sha seal ki to machine tangi maham jor kini ki company ki badan hapo yam barok khot jong ki industries haba ki dog snam ki jongi ki wan pan hab diang sto ki de ban pungkoi ya ka pisa ka ba pide ban siu ya ki bat hundai ban knyok ban ya ki ya ka dot bat pidai ruban ailat sa try muluk ke ya ka jingat ilangat upa ko ngamne gila de seal sisian bala seal komut ka penalize kan penalty kan don be te ni ta kan wat kan ta kidang khen kidang dia kita ki ngoi bi kita ki ding se kita ki ding met bat kin la lap kanu umdi tang ya ka reng do la da bakla mano menuru hapo kadai ka jingpet hi jong ko forest kin sa penstop kum ka jingbu ka jing maham ndai tang ya ki ginu ki bale gaya ka kambe an hapo ka brih nyotra ba ka jela Meghalaya ngin bud den bak ngin kendang lot sha baro ya ki ginu ki ba pendon kambakla ya kata mar jongga mei mariang ka jongi ta ka bale be ai